Thombor nakaslem jong unong san Hima. Ka Israel kala Thombor ka nongba jong ka Iran hakastap jong ka sngit ho diang dakbat here ki shlem nuclear but hakani ka jing Thombor la yoban penyap ki arngut ki he Shipai. Kati ka jing Thombor kala ja hadian baka Iran kala penjore ka jing shnai ki bor nuclear but nakalyang unong yalam bakle do ka Iran u Ayatollah Ali Khamenei ulama hamba an penshitam ben ka Israel. Hakati ka jing Thombor kila dan bun tali ki jaka ki bra shakta kentup ka shlam pedeng badan nuclear jong ka Iran hak bali I ka jingmi ka tadam ka bakiyo sya sun beneng. Hakani ka jing jala pendikna ba unong yalam jong ka genhun Shipai jong ka Iran lani Revolutionary Guards u General Hossein Salami ula Khlad no. Nalor katala pendikna ba u Chief of Staff jong ki Shipai Iran u General Muhammad Bagheri ula Khlad no shushu kadan ka jing suba ba ki weipat ki he Shipai bat ki start sayan jong ka Iran kila sya penyap. Kum ka jing Pynphai Kylla nakalyang ka Iran kala Ther kumba shispa tadi ki drone persya ya ka Israel hendai ki Shipai Israel kila penbena bagi kor ki bor jongki kila la ban pendakhol ya kini ki drone shabar jong upod usam ka Israel.